Hatu ka jingdom ka lakban ai jimentoy yangi. Kata kalong ke jinggeli ke bangala pos hapok jong ka community pos jonga. Bat ngayo ibun bah ki jubab ba ngimlak man yo ke jimentoy ARUM na ka jingdom. Henry ki perlap ye jenga hakane ke video jenga mantaga singan IP ya ka jingi kai. Kumno kata ka jingdom ka lakban ai jimentoy ya ka jingim jongi. Ngan kali pi ya ka we ke jinggeli kat nungut na plan jom pi ke betip ya ka kom trekam jong ka electricity dam. Ki scientist ki bashna ya ka electricity dam. Ki story ko hapo jong ka dam. But ki penton kam ya ka force leni ya ka kreang jong ka to ko nagamenta ban generate ya ka electricity. Haka jo ka porro ngila ban pengkelah ya kata ka jingdom jengi. Syaka ka ba ai jingmentoy yangi. Katu ka kreang jong ko kadon hapo jong ka ya ka force. But kata ka force ka lakban destroy ni ka lakban penjot ya ki ki badan hakmat jong ka. Henry ka jing start jong ki scientist ki penkela ya kata ka bor jong kata ka ya kata ka kreang jong kata ka syaka ka ba ai jingmentoy yangi. Ka jingdom jong iru kadon artli ki hapo jong ka. Kabanang kong ki khot ka constructive energy but ka destructive energy. Henry ka syong hangi pat kumnong ngila mapenton kam ya kata ka bor jong kata ka jingdom jengi syaka ka balong constructive ka ba ai jingmentoy yangi. Pi habangi dom ngide ban nang ma kumno ban peniyat ya kata ka jingdom jengi kanang bakala ban ai jingmentoy ya ka jingim jengi. Ngakan mau kumno hakapor ka bangi dang red. Nilai kai halor jong siap bat habangi pen kay ya ko kata ka por nishna ya kalenti na kamenta jong ko bakan yai bat haga takar komru kaneka jingdom jongi ka terekam darang ngila ban penyai ya kalenti na kamenta ka jingdom jongi ban yai hangta ka ni kalaban ai jimentoy ya ka jingem jongi hakten parangi ong to channelize our anger habangi dom ni penyai ya ka jingdom jongi haka positive direction syaka negative direction bangin skau tho sya ya kane ngan IP da kanuksa Shibo mentaki biru kikran ben persya ya ka jing skau jingi persya ya ka jinglong jingi persya ya ka jingle jingi bat haga takpor ni skau dom ya kata ka jingkran jongki bat hakung kata kapor kiton ki artli ki option ki bangin le kabanang kong in react ya kata ka jingkran jongki ta ka bangiru in kran persya ya kata ka jingkran jongki bat haga takpor kami no ka jingesyo kami no ka jingyamai ka ba arpat haba kikran ben jingi kiran persya ya ka jing skau ya ka jinglong jongi ngim react ya kata ka jingkran jongki Henry ngin respond halaka jong ka jingim jongi keli ya lade balik kran yengi kumtu batu ai bakata ka jingdom jong kata ka jingkran jongki kan pengkela ya ka ka babha ka jingim jongpi ka khaten ko ong to bitar wat laptop hakum kata ka por to bitar to dom halade batu pengkela ya kata ka bor ka jingdom jongpi syaka ka ba seiso ha ka jingim jongpi bat to ong halade ki kran yenga kumtu ngan pen ki bakilong ki babakala bat ngantri bha shu ha ka kam janga ngantri tang ha ka kam janga habang indom nim de ban react ya kata ka jingdom jengi hage beru Henry ni de ban respond pat hakikam ki jam ke bangitre habang ong ngin respond hakikam ke jam ke bangitre kam syamut bangin pen snew ya la ka jong ka jikim jengi amar bonsin ka ja habaki beru ki dom ki nom react haga jikim jong ki we Henry ki pen phai pat ya kata ka jingdom jong ki syaka ka bas new haga jim jongki kistang bendi ya ka jingdi ki bapun boa ya ki habaki ya kali stat berkata om tang baka pen snew ya kata ka jingde hapleng jongi bar kita ki beru ke bangidom Henry ka pen snew ru ya ka jingim bat ka jinglong jongi bar hateng habangidom ngi kwa ban penhiar keput ya kata ka jingle jongki yangi bar hateng kita ki beru ke bangidom kilong ki beru ki bak ham khan bor baningi nimla ban le ARUM ya ka jingim jongki bangin skong tho sya ya kene an IP ya ka nuksa jong kinong le kai cricket hakapor baki biru ki le kai ya ka nuk sport katon ko we ka kantin ka baki penon kam ka baki khot ka sledging kani ka sledging ka dei ka insult hakapor ba u bowler u bol ya ka bol jongu hateng upenon kam ya ki kintin snew ya utu ubabat ya ka bol ukuran insult ukuran ben ukuran kho ya utu unong bat utu unong bat ula dom bat petip bonusen kane ka jia ba habaki biru ki dom ki stang ban le kulmar taru kini ki bowler habaki bol ya ka bol jongki ki kren persya ki kren insult ya utu unong bat ya kata u umpire leni u referee umla ban control bat haba utu u player udom ustang ban le kulmar bat haba ule kulmar kumta kadon ka chance ba un miss ya ka to ka bol bat unsa out no ngan IP ya ka nuksa jong Sachin Tendulkar haba umat ya kita ki slodging leni ke jing ka syakran ben naki bowler jong hoj hakum kata kapor mauru udom tang ba open hair ya kata ka jingdom jong ta ka ba tit 6 dan tit boundary ya kata ka ball jong utu bowler PE Sachin Tendulkar udon ka jingdom tang ba open kala ya kata ka bor ka jingdom jong syaka ka ba seiso
Shem lapan pai ya kata ka jengdom jongu hau tau bru bakran persyayu. Henry ukon word ya kata ka bor jong kata ka jengdom jongu da ka patit boundary ya kata ka bol jongu tau bakran persyayu. Pi ha kata ka kom ngilak ban pengkela ya kata ka bor ka jengdom jongi syaka ke ka baseso. Dan hatang-hatang ki bahayeng hasam jongi ki batan ka jingade ki bakham jangai nangi. Ki wan hayeng hasam ki wan hai mei hai pa jongi ki kren persya ya ka jinglon jongi ki kren persya ya ka jingle jongi. Bat hakom kata ka por ni dom ya kata ka jingkran jongi. I perkhat kumno ki not bangkran yang i kumto kumno ki la bangkran yang i kumto. Henry hakom kata ka por ngan ong ipi ngim de ban react ya kata ka jingkran jongi. Henry ngi de ban respond ha ka jingim jongi. Hoj ha ka por ka bangidom ni kwa bangkran persya ya ki to ki bru ki balas ni wengi. Kadon kata ka jingklut, kadon kata ka energi hapok ka mensim jongi hapok ka jimut ka jiperkhat jongi. Bat habangi kran yaki kata ka energi jongi ka her haki. Mat kumta ka laban mi ka jingesho ka jingyamai. Mat hakum kata ka por ka ka pide ban le pide ban sngap jar hakum kata ka por tu puson bat tukun ya kata ka energi hapok jong ka mensim jongpi. Bat pen ya ka lenti sya ba kata ka jingdom jongpi ka de ban yai. Don kibru habaki dom haka jaka baken di khui artali kidi pemban sautali kidi pemban shipaket haka jaka baken di khortang shipek arpek kidi pemban shibot berkata kalong ka lenti ka babakla haka bakum nongin penyaj ya ka jingdom jongi. Henry ka ka lenti ka badai long bangin penyaj ya kata ka jingdom jongi da ka bapan baha ya ki kam ki jongi. Tip haka por bangidom kadon kata ka energy hapo ka mensem jongi. Bat habangidom nginom tengshu yanoro kalak bandai ke senrang kalak bandai ke no ke jingma nginam ting shu ya kita ke jingma ki bawan ha ke jingim jongi pe ya ke nuksa jong ki mrat ki mereng babaki biru lene kinu ki bat lene ki penting ki khon jong ki kmi jong kita ki mrat kami kata ke positive energy bat kim ting shu yanoro bat ki le ya ki kam ki balong palat ban ya ke bor ke baki la ban le habaki biru ki kren persya ya ke jing sngau jongi ngim de ban pen phai khten ki namar larangi pen phai khten kanton jingi pher ayu hapdeng jongi bat kita ki biru ki bakren persya ingi namar lada kita ki biru ki kren persya ingi mangiru ngin pen phai ki kata ke proses kanam kutshu da lele ruem kumta habaki biru ki kren persya ya ke jing sngau jongi preserve ya kata ka energy jong kata ka jingdom jong pi but to implement ya ka haki ki babha ka jingim jong pi hangta phinyo i bakumno ka jingdom jongi ka laban long ka ka babha ka jingim jongi shubo manta ngidon artli ki bilor hakawe ki bilor kadon ka pepsi hakawe pat ki bilor kadon ka bat ladangi kenro laneng penkhi ya ka to ki bilor ka badon ko to ka pepsi bat habangi plate ya ka jingtap kan je ayu ya ka to ka pepsi kami hejrong denem day Henry hakawe pat kaliang kato kebilor kabadon ko lanangi kenro ya ka haka jukur kom bat i plate ya kato ko jingtap kan jia ayu kanam jia ruem pi haka jingim jongi kung gibriu ladangi le ya kano ko kam kindon bej kiba benyangi kindon bej kiba persya yangi ngim laban ong ba habang ile ya kam ko baha barok gibriu kin yero yangi kindon bej kiba ben kindon bej kiba persya ya kato kam ko baha kabang ile Henry ka syong hangipat langin longkum kita ka Pepsi kaban betai ni ngin longkum kata ko kaban long cool kalau balong jai ka syong haka kti jongi habaki scientist ki ker dam ya ka pressure kolong ka bajur ba katu ka pressure jong kalaban pan betai kalaban pan paj kalaban pan jot yaki ki badan halanti jong ka Henry kini ki scientist ki pendon kam ya kata ka pressure jong kata ka ban hit ya ka turbine bat haba ka turbine ka hit kapan kala ya ka energy jong kata ka sya ka electricity kum taru ngi di ban nang kum no ban peniyat ya kata ka jengdom jongi haka ka balong positive haka jing jongi bat pin habang ila ban peniyat baha ya kata ka jengdom jongi haka lenti ka badai don manuru ki balaban pensanga ingi mengin poi sya ka thong ka jengjom haka jing jongi kublai shibun ya kapur jongpi ngai scam bakane ke video jangam ta kasing ka art ka value haka jingem jongpi ngin second pi haka bi part ki video tat hadu ka kapur bye bye stay safe